kat kum kalis bala pinmi ki keteng jong ki keteng ki bala pas ikong bali shaling do ibaladon iwe ikun ilami keteng hakmat ban chathung kum ka aganwadi waka na ka benta ka maulongwir 7 anganwadi center kat kum ka papaw na ka sithi tungkam kabala pinmi hakalai phui terik leber ajar khatsan haringkat ka jingsiu ka balong lai hajar shibnai Reitang hadin lai theotek bai kong balisha ilatre yakne ka kam kensan ka ML Shira ka balong ka member secretary ba ka jo ka por ka child development project officer ICDS project makurwan kalapilmi ya ka jinpinsha ha ka apply terik uya yong jong snem arar khatsan baya ka keteng jong ikong balisha la pendam no henry ha ka jaka jong i lathung no da ka kong analita wanyang ka momsim la don setia watang ha ka por ba penlong ya ka personal interview ka kong balisha kala i no ru ya ka kam balatre shipor ha government LP school hadin bakla yo ya ka ni ka kam kum ka angan wadi nagalyang samla Fort Man nongrem unong ilam ka KSU Southwest Castles District ulakno bakani ka jingja ya kani ka longkmi kam deishu tang ka jing bakla ka barit henry ulakno bakani ka don KKA ka bashalendat ulay thuru baka CDPO kalabatha ya ikong balisha bawanra ya ka appointment letter ka admit card bat kiwe ki kot kisla balayo na kani ka office ulong baka seng ka airport shibanai ya ka sorkar bakan wengno mardor ya ka ML Shira na Southwest Castles bat beremru lada ka sorkar kam sngap ya ka ne ka jingdawa ka sang kambanse wat banshim da ki wei kilat kilinti ki bakham ting e hadin ba nagaleng jong ini kong ilayo ya kata ka cancellation order na po jong kani ka CDPO ila pha da ka sti ba in clarify habide berkata ka jing cancel no ya ka appointment order ti kai ka baja pat kalong ban kaleng juni ML Shira hoy ila persang man clarify re hadin mangilayo yang ni kopi jong clarification order nagaleng jong kaseng berkunjuru nagaleng juni kong bangin solak ban pedang namar bahang ni la suong ba ke kajing hajing sha la suong ba la thung ye ni bro tang namar ba bakla ban tai lane on the ground of human error and typing mistake kata kalong ka ba nakaleng jungi ngidon kajing artatin ka bajur bat ngim artatin hiru ba kani kala bandon ka selendet ka ba penlong ya ka ba kan cancel no ka appointment order bat bantung bujuli da kawai ka ba klem semla penmi ha office notification ha jaka ni kong ta sakawai fat kalong ba hadin ba ini kong laleja kendu ya kani ka CDPO hadin baladap cancel ya kata ka appointment order ini CDPO ila ai ban ya ka admit card jongka ankan wadi helper no yaitu nata ila ai admit card bad loong ba sobha man leja kon ya kani ka ankan wadi helper harai ka jingsha kalong ba walai ai ta admit card ru neleng juni kong ila kantai nemar ba iklam apply namta kata ka post helper hari apply nam ta kani kapus agan wadi waka te habade berkini nagalang jungi kum kaseng ngim so shania shu bat ngim artatin hiru ba kala bandon ka selendet leni ka jing persang le boitu jong kani ka CDPO bat ngim la bat habade berkani nagalang jungi ngelali kenduru ya keyboard district hapo jong Southwest Kasil district ban pensengo nomor ngilabu arteli ki mat jeng dawa jungi halor kini ki jeng lap ya kambu itu hapo CDPO makruan te dang meniru ngilap persang bane kandu ya direktor ba SM Sangpleang rai insomdon te rai wala kataru ngilabu hiya kopi jong kani jeng tho jungi ha ka ba kala banlong bangin saya kandu kini si banwan ru te ke jeng dawa ka jungi kalong ba banri include biang ya kani ka balisya leng do hapo jong ka list of successful candidate inani kata kumbala kami haka office notification haka live voting mas yang ada khasan ngayo kani ko order ba pihak ban le train no kani ka akan wadi waka nga resign no ha government of the school saya tinggal le namar ba musyo nga debi ngalate let ngayo ya kata kakam ka ba ngayo ti ngarisan na kata reha ka porba wan kanika kasti ban penduduk na kakam banga ya kata ka banga dep ya le ti
Sanu kenyan hermta nama madan kun. Gue. Haba hakata kapur hakata kapur gitu. Ngam sengasan ya mu nama la si benai dunang la trei. Kumno ken ka dang bakla nama mu tiba suaban penbi ek order kidai mu banda shek ha banda suaban penbi ek ta ka order ndrei kumno ken kanika ofisa kadang bakla